Ka Music Department jong ka Regional Institute of Advanced Studies ka khot ka weria barok ki riu don sap ha ka ne ka shlem ai jinghikai ha ka put ka tem ka ruai ka siaw bat ki wei de ki jinghikai ki be de bat ka put ka tem kani ka jaka ai jinghikai ka don hadiwan nong tulu hajan ka yo umdan riphoi district ya ki jingtip ki ba khapnya phila ban shufun hauneu number harum khandai riu we rr riu sau khandai sau nyo Ka office jong district medical health officer haka jing snok tilanga district tuberculosis officer kala penlong ka jing rakhe ka Jingdap Shisnem jong pradhan mantri TB mukh bharat abhiyan menta ka singi ka arpu artrik unailur arhajar arpulai ha science hall nongpo ribhoi district haka ne ka singi Manish Kumar ubadeu additional DC ka ribhoi district ulalong kongsan hakane ka program but UFJ lingdo ulalong usembut kongsan jong kane ka program but hakane ka sngi la yo ruban ai ki jing ai sngoba da ki marbam ki batei nak benta ki Nongpang TB hapo ka district da ka tanat district tuberculosis officer haba ai jingkren nakalayang additional DC ka ribhoi district ulaong baki Nongpang TB ki de ban kit khia ban sumar bhaya la de shimet ya ka bam gadi bat ban di testai ki dawai man ka sngi khnang bakin la ban rat ding khong ya ka Jingpang TB shu haba yo ban ya kren bat we na ki doctor ulaong baki paj ba la ne ki riu shimet ki de ban ai men sim ban ya rap ya ki to ki breu ki badon ya ka Jingpang TB da ka jing no senyang da ki mar bam bat ki mardi yu ka di ka sngi ba Kariboi district Jingdap Shisnem Kiba sedang ika. Di sedang ika house nem RQR pengunai September hi. Tekum dah abang ila la yo kata ka sistem jam sila Shisnem. Tekeni kalong gege ke ba ni ba kinongpang kiyo sisya kata jingmantoi. Bat nga kumuwei na kinong kersan na mikinongpang hakabang idon katakan nikshe mitra kabang ilong kumbang tingkhon ikitu bipang tikumta ia le kat bala ban sim kat la ka jingkot bor bana jingirap deng bakabam ba sibnai hadu ndre bunai hakapor bakidang di yo dawai makumang itip bodawai TV ulong bapan bor tu ialah dah kebiang kabam kini kan tertulak boriki bat kenemla menyelek persyak tukumta daga bayok kebam kiba ngatrai nilai ke program kidai ki so ki peleng ki jembam batai sudah tekini tenakaliang jonga kum wei unong persyan bat badai hiru wei bola trai kumu di mechu hari boy ngakarpat nakaliang itu kiriu simet lani kiriu badan hagano kebenta jongka kam kum ko bagi ong company kin mi sekmat ban simlem kum kini namar dang buon ba kibadang sateng nakalai spalai pulai tang kena ku prang wot adu menta kum ta kerpat ba tong ini mi ilang banle ya kene kam kaba suk kaba kemen hakmat buri boleh maka tu jingtip jonga te ke buon ke jingki ke buon namar ke jingduk kaban haki babon kiliang bad hamiduk nimla banyo kigi jingbang yu batai namar Jingpang TB kala donopa tinga tharai kaba khamla siju bang sothu ba ide mechu thmai ba di bangidon DTO ibadi district tuberculosis officer ita hi na ge jitin shai ka ba khamba shu lam ta Nongpang TB te ganam don kanu andre bakini sim testa ki dawai bakin le tikna kono bandi bat kadar kam khamtam nagalyang kajongi kibri banyarap banai ki kata jingarap bat kumbala batai kiba wan angni kum kita gi Nongpang banyo jingarap bakide ban kiar kamtam no duma bat nadu badang khulung hi hagpor bagidang armet kot kimi kipa giba di duma sahai ide ban kiar ba kitu khulung inumyo Jingpang nadu ka kpo hi bat kumta tertel lada kamla banyelek percak kila banyo di Jingpang